Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Ka decision ka bingishim menta ka janmit haka review meeting. Hapo ka jingalam jong Chief Minister jongi. Bat hadin ba pilayo ya ka report kaba Honorable Health Minister jongi iladep ai hapdeng jongpi haka bangi ya ka jingkiw man kasngi ki positive cases. Temennya haka review meeting ngilaya keren ngilaya perkat bat ngilaya tirjingmut nadong syedong kum ka sorkar rengkat bat Chief Secretary bat ki senior officers jong ka sorkar bat haka ba khaddu ngilashim ya karai namar ka sorkar ka kwa ban pentikna ba kan numdon ka spread ha ki community jong ke jela borokawai ngila shim ya karai mena janmit bat kata kalong bang ngim ban sesu ban warna biang ya ka total lockdown sa sisen pat bat kani ka total lockdown kan long tang hapo ka Shillong agglomeration area lani ka Shillong urban area Barokaway bat kani ka total lockdown kan sedang nadu ka arpo hunriuterik siteng mit hakani ka sengiu blay ka banwan bat kan kut hadu ka arpo kendai tarik siteng mit jong uneu benai Julai arpo bat kum mengoy bi kani ka jingle kalong na ka benta ban yada ya ka jing spread uneu kenyang jingpang hapo kani ka area jong ka Shillong agglomeration baru kalong ka kubor ka bangi pa syaki pajba nong chong snong jong ka jela bahaki ni ki pol lockdown ngi kerpat bakin sngau bah ban pikir bahaya ladi bat kam tam ban nemi shanuru lemdadei kikam ki bom ban sesu ya kani ka order ngin sapenmi menta kamit kata kadai ka bangakwa ban pentip yapi bat nang ta sakaway karai ka bangisim hadin bangi yo ru ya ka jing ka recommendation nakaliang jong ka health department menta kamit katu katni teli ki locality ki Snong katu katni teli ki locality hapo ka Shillong agglomeration ngin sadikla kum ka containment zone ngin dikla menta kamit kum ka containment zone kawai ni kita kadai ka Snong mauba ka bahap satai sa mauprem mauba ki barapotor jalu para opar mauprem nangta ka Nongra area ka Maulai Umsing ke Nongrim Hills Lashmia Lai Umkra Nazareth Batru ka Maulai Jayur tenrengi ai boru nakaliang ke sorkar haka health department balada idon kam susu ya ki weipat ki jaka ki weipat ki locality ki Snong lani ki sop locality lada kidang idon kam susu ban declare kum ka containment zone nadu menta ka janmit ngila IT haka jingstan jong ka health department bat ka district administration baro ka way kata kadai ka rai ka bangisim na kaliang jong ka sorkar menta janmit